Sa isin parang ko ai khulei phi ki parlok ki bayai sngap ya kan ka shipau ski jong ka jing duai nadu ka singi ka ban kong ba hadu kan ka singi ka ba hadu ka singi ba shipau jong kan ka jing duai lang ngai phi yo shibun ki jing khu ngi ba ki to ki parlok ki bayai sam ha ki singi ki bala dap but kamat inta singi ka ban kren ka ong wai la mi sha jing pa shoi kadan ka jing kali ka ba ong ha to ublei ule sha ya kata ha to ublei u ya la mi sha jing pa shoi tungini pet ublei ulong ubohok ublei ubadap da jingit ublei bom chu penchoi pinipai banga shaki shaka shithi jacob kalong ka ban kong khat ka ba khat saw bat khat san ka ong ba hani ba ngi shap penchoi de da ka jingle ka jongi hi hato phila chu prakhat ka ek ba chi su mut ha ba ong ha ching duai utrai wa ya la mi ngi sha ching penchoi uchi su ummut ba ublei uyalam nani upen choi yangi ban laptop bar ngi hapan ker pari u ba onom khnget ngi shakata ane ba onom pen choi yangi ngai ba bun sen nangi ngate ngai ba bun sen ngi tip ba kawi kan tien kanan palat banya kawi ka jingmut tungi pe ya jingmut jang ki kentien harum ka kentien nya lam ladang pe ka kentien creek kadai espero kam shimut ban pinchoi hende ka jingmut jangka kadai wat klet yangi wat e no yangi bar wat sha yangi bangin ngop shakata ka jing pinchoi lala pipe ya ka kentien pinchoi ha ka tin creek kadai perasmus kabamot bantes ani bantenjo yangi wat yalamingi shaka jing pinchoi kamudru wat e no yangi marwai namar marwai ngin ngap shaka jing penchoi lada metenjo yanga wat klet yanga marwai namar ngating ya ngap shaka jing penchoi haga bible lada pipet u blai u tenjo yos em sedikaya pinpet ha ar chronicle kalong ka balai ar ba khat ka balai phuai shaki proverb khat nyo khat ka balai pin i ba blai u tenjo yangi balada pipet nakisam arpun rio kalong khat ka ba ar pin iba u David uduai tincu yang a try kani kalan bakhat do jong ga jing duai try ka pin iba ngide ban pa sho bele haba ngisngau ba kita ki tincu ki jing pin chai ki wan hangi nam ar tang marwai ngin ram hata jing le ga jongi ublei khat ingi ban duai kham da pot banyai khat ya ka tang chong try banyat bet u barbandan kata ka jing ine hao banya chan badu bad ba nam changai no tang kan ne ka ba la ban pnya khlat yangi na ka jing sha pen choi badu cooler ru la da ngie chan sha u blai uru ne chan shingi pen sham na ka kita na ka shithi u jacob kalang ka ba saur khat ka ba phra kadan tang ka we kalat ka ba la ban pnya changai ngi na jing sneu bar kata ka dei tang ka jing ine ka jongi ha chris kan ne kalany wa alamingi shakaching penchoi kam shimut ba blai ulam lani upenchoi yangi henai kamut ba wat klet ne ino yangi marwai wat klet ko try yangi marwai hakapor ka jing tinju yongi ngop shakapop ladanga sha penchoi ngangop ladangi sha penchoi bunsen ngi ngop shakapop tes ngopa wat ino yang marwai singau badan bat nga bat yada yanga bat aibor yanga bangan nok mahap shaka jing penchoi hangni sa sien ka ong singau badan bat nga yada yanga bat aibor yanga bangan nok mahap shaka jing penchoi tungi duai ukpa jing ba pening nasuk mane ba me blai uba aibor yangi uba yarap yangi bat uba yadan kat bangi halakapor ngaduai ba mes ngapa bandan kat try bangi hagini ki por kisngi ki ban sawan ngatep ba in kendo atrai ha shibon ki jing penchoi ha jing majongi hene atrai sangba wat ino ingi wat klat ingi atrai dai ai boy ingi bangen chap ba bangen am hap shata jing penchoi